Sasisen pat kuble ye fi baro bat pidang ye pe ye ko khubor jong Mawphor. Habengin ya chaprang bat ko khubor hagani ko por tugin ye pe ye ki mat ke bokongsan jong ko khubor kumne. Baki khon kin omngop ha ki jinglen basniu deki meki pa banhi kai nadu dangren. Patiaw uba asamlen lada ye khun uba HDR na UDP sedang shongshit kal air election hasoyong. Tenra hi ka bolero pick up ya ka wei ka trok hasurok ba hariboy. Wada pedeng ke jingpum duit uslam yat bet ke inter school athlete meet arja ar. Da ka bekentok ball play perda UBM ke Axis Bank ya ke Green Hill football tournament hamau jatap S&CC. Ka Jayau Presbyterian Higher Secondary School hakashpo terik jamang arajar arpuar kalapenlong ka jingjia pejba ban pensnuthu halor ka jingma ban penun kam uduma bat ka jingalap ban sumar khoj ya kami mariang ya ka jingjia pejba balashimenta daki samla pule ka 12 rengkat katok aningut ki khana school lasdang na phalau jong ka school ba yai terter hamokhar motpran bat pankut biang hapu school Habai kran berka principal jongka school kakong Alvarin dekhar kaletu baka jingpanlong jongka school ya kena kejing ya pejba kadai leng baka hukum na kibor sarkar. Halor ka jingnang kiu kibangop bandi i uduma bat i udrok ka principal kalong ka bakong santam banrat dingkong ya kena kejing sniu kadai bechua na ying nasem baki kmi kikpa kin hikai laki jongki kun nadu baki dangret bat ka jingya trelang bat ki balahe alasan kalong ka badon kam. Ini rally kalau kat kum kini ka direction video anak sarkar kena ka rally against tobacco pen i ka jing mensau ka jing tudan kam tobacco ka jing em ki kena school ka jing em ki pai ba kita ki ya di rally tingkat ki posters ki la rak la kre kang ma pentip pai ba ya ka jing mensau ka jing siu ka bami no tobacco ban penong aware bikin pai ba bikin tip ya kini ka jing sisa Bakir mungkin kiar nak ni ke jingden ke bawah semiu ke. Kemudian tak nak duduk kena duduk belasan duduk belarang pak. Dia kini dia kat kum ke jing tak ke bangi yo apilom ke dia benda jai. Cek jaka ban pen ipat ba ai kini posters. Kata ban penlong bagi beliau kini tip kan. Dan ba kini ke jing jai. Ba pleng ni tobacco long bas semiu ke atas ke beliau baru. Ban nang ta pak dia ban kai ke ba. Tak lagi jeng tu, baki numli ni kini kejeng lir tu seniu. Kau kita, ia ka jembut tu perkan, ia ka jeng kejeng ki, ka long yang sam dok kelaban kita. Kau kita nak dok sedong, buat ik environment dok kemarin yang berdun sabdong tu miru kita. Nama kejeng biak petar, kejeng bet petar kini dok kawan rai ki, jeng seniu kebuan. Nam tapat ni deban abang iya kini kerali, ni deban cendur atas ki poster, ban i kenong sementah. Dia minta ki kena ki duna namar ki ba high secondary ki don ki kena class 12 ki duna ki kena lower primary ba dia kena ret dia tang ki dia dulu kan ki dia sections ki ba ya primary section ba high secondary section bedungkong tak kebangi yo ke baki pa tingi ko mungkin hal serkat oi ka megalaya word number tobacco D bandaki kini ke ngatarai kai di kesedang nongkong najiang tapi kai kesedang najiang nama kiki pa ki deban kai ki kun nadu ki dangret pakinom dia ni kini ki pinum ailat ki kun
bagi dia bagi dia ke school kili ban check iki nama ha school kini persang man check nama kila ada kini lap iki di drugs kita ki poisa kini sabe school nama lah mahal lupa iki na do cuba bagi dengan school bagi mendaya ban dia ya kini kakam bandi drugs bandi kenjar bandi yau cigarette ni perking mahai kata kalau kita hilang bagi kimi kipa maka imlang sangat lang kakta ya berapi kejing hikai lagi yang keberadaan nadu berkilang red nama dia kilasan di film nasban pun hikai ki itu kejing melian ke basniu bamde ben aila de kina nadu berkilang red yang pada kiba dasi ki bangop hakataru ide pun pesngu su ke ki ba kawan ra jimen sam tang ya kamet ki ya kejing im jemut de perkat ki ya kalong yang ki pada kataru ya kajeng kasam kawan ra kapai ke perah bro dikali ke bangi dia ben kiar kan kamta maka zat beriu ke jongi ba kasing dia ong dak tip beriu tip lei ngim dia ben syak kan ki ting snia bukan rum yin ki sam ki jongi tak balang ka percaya ke alam ki kena jing snia ko dan pro saudong namar ki kena school hi ha ki don bat ni na do kendai beje do lai beje dan ni school beje do lai beje kita ki long ha ko ka kendon ki jongi ki jing alam ki jongi dia ke basbar pejung kata ti kala dia ke kia ke jung ki kepar banalo kata ni ke bekas school ni ke dan hajan ke ni kemadan ni perking ki kena bikin tur semadan khamtan ha bengi i ki biu ki yong si jaka nim tip ki layu ndai ni na maham ha pengi dapat perking na bagi mela bandai semadan macam segi gallery ke badan kemadan nomor nim tip ka kita aku lagi kena bagi lelang ada tu jakah di babon beliau. Dia nak kalian ke sekolah ni perking ha. Dia ke cong ke jingjia kylleng. But ke jingjia kylleng baru ke belasan belarang bak besusu. Mungkin cim kylleng ya kini kan. Kajinge teli ki parti riulom ya kabala majfang dau Dr. Don Cooper Roy bamkwai hadwar ublei hapdeng ka UDP bat ka HSPDP hapo kalama jong ka Regional Democratic Alliance kala ban kut no shitengpor khamtam ha kajing penkre ya ke election MLA ka ban salong hau araja arpulai kumbalong menta na ka UDP kumjo ru na ka HSPDP kampat don setia kajinge kendu banya kren na ka benta banya trilang ha ka election ka ban sawan Henry kumbalab na pajba don penban ki constituency kumhasoyong ka bala mi khaman da uba samlin malngyang na ka HSPDP ba ka UDP katmu ban seino da MLA barim uba HDR lengdo halor ka ne habaya kren bat uba samlin ubari usif organizer jong ka party ulo ong bahadu menta hi kateka kam kadang sa ha ko umdum namar hadu menta kampat don kanu ka jingya kren la on pun kun ni beteng biang ya ka jingya trelang tang balo ong pat balada ya trei lang ru dei ban long daga jinge tip lang ki nong trei ka party haki constituency om kum hakis nem baladem ba ka jinge trei lang ka long be da ka hukum na ka high level kat ba haki constituency ka long penban mar khongpong hoj kata kalau ka jingali ba so dei hoj menen ngi ya trei ka ni election ak por bang ya le ya ka MDC mo haka bai election MDC ngele hatu ko por ka UDP ru ka yeng kongres ru ka yeng ka HSPDP ru ka yeng bat tu ko por along dong job bat nga tam khat as pa bon te hadin ka wan no ka ne ka jing su jing mot ka alliance jongi RDA ni yeng no la ka tang ka party HSPDP mar ka UDP ka dem kersan su bat kala jing kersan lang ya te bai dei ba ka nem tan dala job ka election ha ka MDC be yeng lang nga tam khat as pa ha ka MLA ba de kila kersan lang ya ngatam stang terus pa arwa te ngai i ba kan ni kejing trelang kadai bandon na ka grassroots jong ka constituency level kam dei ban wan tang na ka high level le na ki power ki ban ajrong hapadeng ki president jong ki artali party adang imyo jing stu apo ka constituency ni shwe trelang tang ha ka jing bom penyeng yu candidate kat ba ka jing kersan ba ki nemen ba kersan te menen ke baladap ru ha ka MLA baru itu ki nongket kam jong ka parti UDP kinum don ban bat ki don bat ki parti ki don badon bat PDF ki kesan ba juda ki don bala le sa kongres ban kesan ba HDL ndo te Henry kani ngai i ba ka jing trilang na jrong kemot ki parti wakar ni ba ki metre ban te kum ta ngas go ban ong
Hagani kekanti ke bamentaru ngi sautu ladang ye trilang ne trila ka jongru kemut pat ba jong soyong ustad ya no benjin pada ke UDP bat ka HSPDP te hadu menta ke padon officially bangin ya kren benong bangin ya no la ka jong lan ngi trilang pi kata ri ba kmat ka ba ngim padon ke meeting bat kam padon ru kano ka jingkon la ka de bangin ya penne ne ngin hab ban ya sange no te hendai nak dang jongi kum ka parti HSPDP bat ka UDP ngim padon ni ke jing kren habe de banyaya no la ka jong le ngi ne ka election bade de khun nung ro kalong hi jing khun pi namar ba kalong tai ba po sayong constituency ni ju iteng ba minswa mahero ya khun ka HSPDP hang tu ya khun ka congress te manta ro ya khun UDP ro kalong hi kum ju namar ba ki pet yu di dari kim pet re ya kata te ka song ba de hak ti nong bo jong ki kum no ki pan klan no ya kam jo ki wei ngam tem te re ki jing thu jo ki ro ngam tem la kala de sisa na em kum kata te ha ba ka de ro ka jing kon te ngi hap sim ba kalong hikum ju ngi ha ba ni kon sitam ban tri sitam ban pan klan yel de khnang ba ngin wan biang sa bo ta wi te ngatrai wi i no ba ka congress party mta ka halut bro ko ki india ba sa ka wei ro nganam batai namar ki stu khamba te ba de ka ne trai mo he khom tu khamba ka ta te nga te banong ya kata te long kadon la ka jong hi ka jing thu te kai bo thu te khwen me ka ba biang kai kalong ni mo te menta be de bane ke election ka ba officially nagalang president jong ka party jong i ka HSPDP bat nagalang president jong UDP hadu menta kiampat ai khubor lakin nya ka nti lakin ya pen kot no ne kene continue yang di RDA te hadu menta kadang sa ha ka umdum ya hadu menta te padon vi kum kata long ka padon ni kum kata long ka ka bangi kren menta te ngi long ban pentrai ba ya kam ka ba inyo ban pendaplut i kam ki badang sa teng ha ni kasnam ka banwan but election te ngin sa pen namar ba bangan ong lupa kalong bangan nyai dengan pat ngasngo baki nong kersan jonga kilidar jonga ngi haban khot ka meeting ndai banga kan le barwai te kai ka bangi don menta long ngi pat khot ka meeting ki bar khot ngin hab ban ya sa so kumni yim long ga ji kran nga bat bar ni kran kumno ban ya job biang ni ka election kata te ngi lai kran te ndai ya parti ro mai pa ya thu ban ong no ban le ya le na ka UDP te yong yang aru ka ka pisgo ka ni ka parti nga ngong te ka bangas ngau golong ba ki riurang ba bat ki nong kersan la jong ngi dei ban snap ban ya khot ya ka meeting ndei ban ong ban khen jo thala ya ka ka ra jo pa ba ona ngi ra ta ka meeting bat pa ba chung ngi utem ba kum no bangin ya plan te long kata kan ngi sai ka khubor ya menta hi te ngi nong kum ni ka bujulong te ibar ni kru adu menta pat ong fi wal ade to UDP ai pat declare officially dal de kadang sudan ka jingtho ni ki liang ki ni lat thai khubor ki ba mi hang ne hang tai hoi ka jingyo jo ki ro ki la banyo ya ka sos ka ba dei ne ka bom dei ro ba officially ba de na liang jo i pat declare jing kermen kai ka ba ka kam trai bat ka ba nga pensai phi ka jing trai kam jo nga ka long kham khoj bat kham sai te pai ba sa yong hi trai un ai biang hi kalat ba chakri da ka ba kham ha su ya ka ba chakri mta ki snam pladam Kawai ka pick up truck ka badon ya u registration number ML khat R not R ka bakit na ron ka lik benten ra ya kawai ka truck ka badon ya u number AJR fulai GB pra R kandai R ka basneu badang yang harut surok kani ka jingjia ka lajia mata ka janmet ha ka surok ba jong ka shnong dihar ka ba ka national highway hinriu katkum ka jing lum jing tip jong unong tho okubor lalam ba ka te ka jingjia accident ka lajia denamar ka jingnya state palat u driver jong ka te ka pick up hadu ba umla chu bante lakam badlek tenra nadien jong ka te ka trok ka blasniu ha ka te ka surok national highway hinriu ha ka te ka jingjia accident ka te ka pick up ka ladu bon na ki benta ba khmat bat lengba jong ka jingarap jong ki break ki bana jan lala ban se yu driver jong ka te ka pick up bat penkit no yu da ka ambulance sha civil hospital nongpo Promise that we will take part in the 27 West Kasihal District level inter-school athletic meet 2022. In loyal competition, respecting and abiding by the rules that govern them, in the true spirit of
Labon Bones Nemba ka West Coast Hills Kamsham la yo shu ban penlong ye ka jing ye kendo lang Jonki School ban shimmenta ha ka jing le kai sports ba bonjai Henry Menta Usnem ka kong Ballerinas Aim District Sport Officer Jong ka West Coast Hills kalas dang biang ban penlong ye ka district level inter-school sports meets Hamadan Jong ka Nongstoin Sports Association ka balas dang menta ka singi balang khatwai trik ujamang araja ar ban on pen kut no ha ka khatlai trik kata ka singi tho ding ban wan Hagate district level inter schools meet araja R4R kidon tang kombak hat artlik school kiblawan bande shimbenta. Wat lahap deng gajing punwit jong uslam kate gajing ile kai sport kalaya bank haga bala play ya ka daka kong Els Imle district school education officer West Castle district. Extracurricular activities and sports teach students many important life lessons. It teaches discipline, focus, dedication, commitment, and hard work. The primary focus in many cases in academics, which certainly is an important aspect in building a student's career and life. But many fail to recognize the importance of sports. We can say that we do not have proper sports. Especially in these 2 years, the students were all inside their homes. They have lost the spirit of taking part in the activities. They did not get a chance to take part in the activities. Well, today I feel it is a great delight once again to see the students standing in the field with a lot of excitement to await for their turns to take part in the events to follow. So it really feels good to see you all with your eager faces and aspiring children gathered here today. Finally, the day has come after a gap of 2 years of the pandemic that has disturbed the life of each and every one of us. The performance, the activities, even the academics, it has been disturbed very badly by the coming of the pandemic. But I believe henceforward, from now onwards, we will be having a good time in the academics as well as in the extracurricular activities. Ka Maujatap Sports and Cultural Club kelas dang da kabapli perda ya kelempung ilakai kabalatip kum ka Green Hills Football Tournament 2022 hamadan ilakai jong kasno Maujatap East Khasi Hills District ya kane kelempung ilakai belakarshan da ka District Sports Officer ka East Khasi Hills bat balawan ni shimenta da khat Henry tulik kan hun lawan ban pli perda da Usumir Roy ubade uklidu bat branch manager ka Asis Bang Shillong kumukongsan haga jingdan lang ki Sardar Shnong Jongkishnong ki bahap hagati kathany rengkat ka jinga donlang ubaham sing suting ubre chief organizer ka Mokan Rau Cop Committee bat kiwe hakane ka sngisdang ka siang khnai SC kala job da ka bapanlim da iwe lanot ya ka mosna SC invited me to join with you. This is a very beautiful place of Shillong and I love football from my childhood. So football is very close to my heart. My colleague is Charles is here. So I think he's can comfortable to in your language to say these things. I'm hand over to Charles. Ni kong e kumpai seri long i done ka distrat ba yu kalat bandan lam dekat hangi berpi nang tai la ai kuble i minister seru ba ila bila ai kalat ingi ban perlong chief guest mo ti mas kwa ong tang kawe di niki kinja tournament hi kiba pinmi ya ki samla ban akai shman momenta ni ka football kala ha ka snong ka jongi ha hari india ro kala nang kio ti ni su kwa ban kitbok e phi ba pinang la ban kio shmat ba kawe gasni phiru pinela ban yo kalat ban ngimte mo fila ban yo kalat ban represent ke India ro
Ti kumtung ila poisya ka bukut jong ka thup khubor sa hisin pan kuble shibon ya phi baro tat hadu bangini shembyang kuble shibon